Bakui tong Induai Nagabinda walking karbani Iduairo Nagabinda Kayinga Sem John Shaipar Kelvin Lindo Maunai but Hundi Mary Rapsan but Kikun Jangi Happy Ajikmen Gabriel Dai Lakmen Osapi Kamdam Happy Ajikmen Badon Hapadeng Jing Shitam Kumjura Nagabinda Jing Jatai Dom Chukut Mensian Jang Filista Rapsan Iduairo Nagabinda Jinkoi Jinkia Jangi Leo Xia Sopro. One paraya you try, hallelujah. Emmanuel on play, hallelujah. Rush you try, magician, hallelujah. Like he's Tongin sangu yau jisu Nagabinda Kajinga Gajingor Kubaro Kam Kerpang Lemba Kajinga Side Lem Jong Charles Lavanga but Arpo Wing Mood Ki Parlok Jongu Kibalang Kristan Kibala Shapeniap ha Uganda Da Usim Namar Kila Im Yagajingi Yau Jisu Hagajingim Jongi Inambu Yagajing Tumu Jongi Lemba Kajinga Side Lem Jongu Charles Lavanga Bad Arpo Wing Mood Ki Matter Kibalayap Nagabinda Jinge. Iduairu Nagabinda Bible Convention Haganegas Nisa Jain Bagabor Jisu Naman Hyang Halor Bar Kibri Bawan Shimenda. Ha Kerteng Upa Barukon Barumen Sim Bakuit Amen. Kajinga E Jungu Trai Jungu Jesu Chris Barka Jingi Jungu Blay Lem Barka Jinga Silak Jungamen Sim Bakuin Kindon Renka but P Barra Kohimen Kopara Tongin Sangashipor and Panmap Nagabinda Gilai Kila Jungi Bun Sin Hagajingim Jungi Nikintait Yavijisu Baka Gospel Kapingan Mau Yangi Nideben Pediang Yagasur Jungo Balai Hagajingim Jungi Kumjuru Nagashiti Jungo Petrus Niosno Bangideven Roy Hagajimba Dap Daka Jingate Bart Kajing Soto Bart Kajing Sen Shah Realade Tonginakar Party of Jisu Banai Bor Halo Jungi Halor Kapop Jungi Halor Kijing Talar Jungi Halor Kijing Tuna Jungi Inang Tuairu Nagabinda Kiba Iba Toin Jungi Kiba Don Hapadengi Jinkantait of Jisu Bakabaleni of Jisu Kiba Jingai of Jisu Bamakiru Kinman Pai Sha Jisu Lempaka Jinkala Kabamur Junki Kohimen Kopara, Tongin Panmap, Nagabinda Barakilai Kilet, Baujisun Saikud Yangi Dagas Namba Kardorga Jangu, Nga Plam, how Blay Badon Por Barro, Badi Happy, Kohimen Kopara, Bangalale Pop Shibun E, Daki Jimpalkat, Daki Teen, Daki Kam, Daki Jingle Klet, Daka Jingle Palad Janga, Daka Jingle Palad Janga, Daka Jingle Palad Bakra E Janga. Namar kata ngakarpat yakamaria bakuit kabayaisa kateizoti yakiangen bakirikuit badiepi kohimen kopara bendovai nagabinda jonga how try ublay jongi
Ublay badon bor baro nis ne yangi. Parendala mapigi pop jangi. Unyalam yangi shaka jingim bam jikut. Amen. Triken rad go blay isneyangi. Triken rad go blay isneyangi. Cristo rab go Cristo rab go nom penim jangi penim yangi. Triken rad go blay isneyangi. Triken rad go blay isneyangi. Cristo rab go Cristo rab go nom penim jangi penim yangi. To nginia duwai. Ngibu yakajing tumushi meshi jangi bara hautrai. Ngiduai ro nagabinda ri India. Nagabinda ka sarkar temai. Kaban stang ban form. Nadu kerusur la shai ka sungi. Ngiduai ro nagabinda ki bapangi bashitam. Ngiduai nagabinda ka jing seizo jonga Bible convention haga nega sungi sajain. Ngiduai nagabinda bara ka jingang nur jangi. Koblay me ubela pelong yagas nam jongi mater usumbai jongi krustan tos ngosene banai ba yaga lenka jonga balang jamme yaga bala pensngem dagas nam jongi rikoi u Charles Lawanga batki parlog jongu yan pelong kabasizo bakan pinmi hame yaga jingot bakarhai bat kabam jupep dautrai jongi uji sukri sukun jamme uba imbat sensha rengka badme haga jingelang kawe jongamin siem bakuit ublay genom la genom. Amen. Kajing pule nak siti bar jong Petrus bakuit. Ko ba ide ai ba en penroy happy ya ka jengai ai bat ka jingsuk ha ka ba itu ya ublay bat yo Jisu utrai jongi. Kabor blay jong u kala ai hangi ya ki baro ki bayadei ya ka jing bat ya ka jingri blay. Da ka jing itu ya uta ubala khot yangi sya ka burom bat ka jing bha jong u hi. Da ki ba ula ai hangi ya ka jing kular bakordor bat bakrau jong u. Ba kumta da kine phila ban phet yap na ka jing puut ka badon ha ka perthei na ka daw jong ka jing brai bat ba phin dup kala long kinong yo banta ha ka jing long blei na ka ne ka daw to ya le chang ban kersyan ya ka jinge jong phi da ka hok bat ya ka hok da ka jing tip ya ka jing tip da ka jing sin syar lade ya ka jing sin syar lade da ka jing yai ne ha ka da ka jing yai ne ya ka jing yai ne da ka jing ri blei bar ya ka jing ri blei da ka jing le sbun shipara bar ya ka jing le sbun shipara da ka jing i các tiền jong utrai Ni songo yau lei. Sam kenai puwe no ba nyau spa nyau punyo. Nyau spa nyau punyo. Ni roi ki de kat iwe, kure kat ar adu bokut. Jakari bat kakut kajonga melong blai jonga au banga shania utaba shong rajinga rabu blai hajrom bat sapo jing ya dau badon bor baro
I should try ukendra udaon Jakari badkakut kajonga melong plejonga aubanga shanya Naba upa lagi yang el sumar yame akilenti barokin rayame hakti yo menjin tut lagak jada umau men yat gerdem halasin tlibat usin star but men you roy pojad you tlen but nyak jakor Aba mekot ngan pelai na jingman Jakari bat kakut kajonga melong plejonga aubanga shanya Aga jinjar ngandan bat me bakot yanga Hun ya ming and sapen slanting him jong me but ngan pen di jing pen dim ka jong purom upa kun badu men sim bakut tagala yai long raka ba men ning ko ju men ta ba ju nom la ju Jakari bat kakut kajonga melong plejonga aubanga shanya Hallelujah Hallelujah Ai bakak tinu Chris kan song neker hai happy to ai ngồi yau play uk pa leng pa jong Hallelujah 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 Utrai undon rengkat bat pim Rengkat bat piru ka jimpuli na ka gospel bakwit kat kum Markus Kaburam hame ketrai U Jesu ulas tang ban kren ha ki lingdo ramba ki start ein bat ki temen ki san da ki parshi Uwe ubrio ula rep ka bri so wine badula bu ka jinker saudong jangka ula titliu naga benda ka korkem so wine bad ula te kaying apira nangda ula ai wai iaka hagi nongrep bura bad ula late no shaka way pat kari habaka ayam so kalapoy ula pa ya ushakri shaki nongrep bura banshim naki iaka ba naka bri so wine Henry kila kem ya u shakri but kila sho ya u but kila pano ya u tli ula pa shaki sa da u way pat u shakri ti kila penmong ya u naka kli but kila penja burom ya u ti ula pa sa da u way pat u shakri but ya uta kila penyap but kila lekum jo ya bon ki way pat don kiba kila sho but don kiba kila penyap Udon satang uwe ba unpa ukun tap mensiam jongo. But kaddu katwai ulapa yala ukun shaki nguong kinburom ya ukun jonga. Henry kita kinong rebura kila ya ong paramaki. Uni ulong unongyo pateng yangin penyap no yavu. But kat jingyo pateng kan long ka jongi. Kumda kila kem yavu, but kila penyap yavu, but kila berat yavu. Shabar ka bri so wine. Te uta utrai ka bri so wine un le ayu. Un wan bat un penyap ya kita ki nong rebura.
baduna yaka brizo wine hakiwe pat hatopim shimpule yakanega jingto uta umau ya uba kinongte kila kentai ula kalalong umau dong jangke ying kane kalalong ka jingle jangutrai but kalalong kabapala haki kama jangi te kila ward lard ban kem ya u henry kila shating ya u pait ba namar ba kila tip ba ula yatu kanang ya kane ka parshi persha yaki kumda kila yino ya u but kila late no ka gospel jong utrai Kajingero yame ku Chris. Kohimen ko para bayir how try Jesus Christ ka gospel men da kasngi ka kren hangi kumno kibrio kila kentai ya jisu niosno shapang lai jait ki jinkentai hangi ublehi ula aikam iakineki nong tre bura hakabri sawai ublehi ula penbiang yakabri sawai ublehi ula tum yakabri sawai but ublehi ula penkamti yakane hakinegi brio henrengi snow shisin uble ula penkamti yakane kabri sawai shakati jongi ki kalalong ki brio bala le haram persha ya ublai ya ukenra bad kilayai lemba ka jinkentai kawe hadin kawe pa haga siningkong kila kentai ya ki shakri jong ukenrad hadin shipor arpor enda kila kentai ya ki shakri jong ublai shakri jong ukenrad kila stang ban kentai tru ya ukun lajong badu Matthews bakuit haka jimba tai jongu ula kren badon lai jait ki shakri kila wanchua ya ukun hangne lese ngila ban yo I haba kini ki brio kila kentait ngila ban sauto kila kentait ki prophet kila wanchua ki prophet kila wanshadin banangda kadu kadwai ya ukun kaya ka bangila ban yo I hangne wad haba ki nongtre bura kidang kentait iya ki shakri uble udang yaisha shimla dom shimla betar pinban ulapa yala ukun lajo udang ne haka jingid wad haba ki nong tre bura kidang kentai iya ki shakri shimla kidom udang isine udang yaisha udang ailad henry ki nong tre bura klam sautu ya ka jingisne jongo kenrat nanda haba kila ulapa ya ukun marwe ukun lajo kila peniap no ya arjait ki jingentait kila kentait ki shakri kila kentait ya ukun ko himmen ko para ladangi kentait ya ki shakri ublei nang jem ublei udang penjem henry ladangi kentait ya ukun lajo uble untreshu ban penjem nagadaga daw uble ula beno yaki uble ula penyap no yaki kai ke jingmur janganeka jingtarwa uble ukoloi banai jingim ya baro ki ba pediang yawu uble ukoloi banai jingim ya baro ki ba kongo yawu henry what hadin ke jingtarwa jingim lada kinang kentai uble un kentai yaki ke jing kentai uble kalong ke jingia bam jukut kane kalong ka jimmaham ya baro mangi ladangim treben pidiang ya jisu ladangim treben kongo ya jisu ladangim treben id ya jisu kadonga jimbi sharp pindrem ya baro kibalen ya jisu lese haka bastang ilaban nong ngim sautu shaikadar habawan gi nong yalap habawan gi nongi kai habawan gi prophet
habawan gi shakri jongo bale namar ngimpat la ban sautu baki long ki basishane henre hakama tu kon om don jing mapshu habawan ukun om don kam ban artatin om don kam ban len om don kam ban ting namar ukun ulong ka jong ubale nakata ka daw ko himmen ko para ladang yai beteng men kentai ya ke jing terwa jongu jisu bat ke jingi kai jongu jisu cancer don ke jingma kaba ap ya bauru ki briu kindup yangi ki kristan kumjuru ya ki baset kelot persha ya ke sur jongu jisu lese don bun ki briu saudong jongi ki baset kelot ki baset ya lade na kaban pidiang ya kane ka kubor baba ha ke jingim jongi lese ki don halaki jongki nia lese kidon halaki jongki dau baki ong ngimpat tip de ngimpat sautu henre ka kubor kalong kubor ngide ben pediang ka kubor kalong ka kubor baba kaban penim yangi kaban pelai lud yangi namar ka kubor om don kano ka jingtolon ka kubor kalong ka kubor jongu blai naga taka dau haba ki bruyu ki la kentai ia ukun uble mapshu te naga taka dau ngidi ben pentim ma ya ke jingem jongi nius no naga shiti jongu Petrus ba ula kran shai kadar ka jinge jongi deben ya rengkat bat ka jingleba rengkat bat ka hok jongi ka deben ya rengkat bat ka jing shempang ka jing sautu bat ka jing sautu kadeben yai rengkat bat ka bor sensha realade bat ka bor sensha realade kadeben yai rengkat bat ka jingyai ne jongi kadeben yai rengkat bat ka jingri ubale ka ba pelong yangi ban lebha yakiwai de nagata ka daw habang ngidu ya kane ka jinga e ha ka jingem jongi ngi kalalong ki bru bakendai bad ka jingkentai ka bashir ketam kalong ya ka jingkentai na uble lada ngim treshitam ban roy ha kene ka sap ka pong ka jinga e jong uble en sapoi ka por ngin babe ngin sausi ha ka jingim ka jongi tinakata ka daw ko himen ko para ha kene ki yukrish bakuit tong inang duwai banginang roy ha ka jingate badap da ka jimba bar ka hok jong uble bar da ka bakalelang bat ka jing shampang ka jing ya ine ka jing riu bele ka bor sen sharia lade knamba ngilong ki kon bapeni shabar bangilong ki kon jong bele bangi don ka da ka shin jong ka jingi du bele ha ka jingim jongi kidwai na ka binta ka ne ka jingai ha ka ne ki yukrish bakuin jisu be id ngi panmap na me na ka binta ki por baro ngilalen ya me ngila kentai ya me na mar ka jimbi jongi pelong yangi ki bastard pelong yangi ki bashempang pelong yangi ki baryubale pelong yangi ki basen shar yalade ya ki baro ka bawan hangi na baro sauliang ba penshoy yangi batinju yangi ya da sumari yangi bangilong ki kon baken sai jame enya ro ya utrai Jesus Christ Junom la junom amen ko himen ko para tongin yeng tongin plai ka jinget ka jongi nganget how play to war baro non tau ka name ka kendo but how Jesus Christ kon ba marwe chung utrai jongi yau bela puna men sim bakui yau bela kana ka Maria tesoti bela shale bein po Pontius Pilatus la sanar pnayabu la yap la tep yabu la hyasha ki bayab hagasni ka balai la mi pat ne ki bayab Ulakiu shabening, ushang shakamon uplay upa badon bor baro. Nang tawin wan pat ban bishari ki bayim bat ki bayam. Nangid how min siyam bakuit, haka balang Catholic bakuit, haka jingasilak ki rikuit, haka jimmap iki pop, haka jimmi pat ka dog, haka jingim bam jukut. Amen. Laispa prapusau. Laispa nyopusau. Kapliang lembadu puya la donut ngawan
mangi ba im de ma mi ba im hangi Toya duai ko himen ko para baka jingkinia jonga ba jumpi kalong ka ba priang hun ha ublay upa ba don bor ba ro to try pinang jing knya ni ti jong pi agam ta ga jing ro ura mon kerten jong u ji mon ta yangi ba ka balang ko khu jong u ba ro ko wei Ngiterwa hame ya ka jingkinia ko trai da ka ba kerpad rit ba kumba mela ai ha ki matir bala kerku ya ka jinga ba kamla ka ba ya ban ya ka ba lepo kumdaru men pelong yangi ban shakri ha ka duwan jame da ka ba aiti ya lade tang hamehi da ukris utrai jangim amen utrai undon rengka bat pim rengka bat phiro to kentiu ya la ki donut ni kan ti ya ki shau try tangin aingu ya utrai ublay jangim ka shong hok bat ka dei dashisha kalong ka ba shong hok bat ka bade ka deiti jangi bat ka jim penim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame ko kinran ko pa ba koi ko blay badon bor bat bam jikut namar kasnam jangu Charles Lawanga bat ki arpo ngut ki paralog jangu ya ka bala play ben pala ya ka kerteng jame ha ka ba pertu board ya bu Chris ka pen pau ha ki kam ba pala jame da ki ba me pen janai ya ka bor jame ha ka jing thalot jangi bat me pen kalai ya ki ba talot bor ben saki yame lemba utrai jangi u Jesus Chris bat namar kata rengkat bat ki bor janga beneng niya yame hakane ka prate da ka ba prata shi junam shaka buram jamme Bakuj you try Bakuj you break it pine Reng bar per take it up Like a buram jome Ryo sana shadro Ryo sana kremgur Ryo sana you bless you know Yaro you tabawan Aga gerteng try Neng bat berteng idam Like a buram jome Ryo sana shadro Ryo sana kremgur Ryo sana you bless you know ko himen ko para hagane ka por ka ba kentang tam tongin ngai thi ya ka jingang nur changi pangindup lang ki ba seiso pangindup lang ki ba kongu ya jisu duai na do ka donut ba umen sim ba koit un pen sole yangi vai pai vai un pen dimai yangi vai pai vai nangai boring yangi vai pai vai dashisha melong ba koit ka trai ka temei jong ka jing koit ba rom namar katang ikar padiame to pen kuwait pen kantang ya kini ki jing tarwa jangi da ka ba pa ya umen sim jame kum ga umje halo jangi bakin kalalong yangi kamet bakas nam jango trai jangi u Jesus Christ haka por baladino yawu badala ka mons ngaba ula pediang ya ka jing shitam ula shim ya upu bada ka ba aingu yame ula kedia yawu badula ai halage senran u ong toshim batabam nakane pi barro namar kane kalong ka medjanga ya ka ba enaiti naka benda jumpi
Hakaju keru kamenda lalaya bam ula shim yaka kuri badap dakaba aingu yame ula ayaka halaki senran uong. Toshim batadi na kane pi barro na mar kane kalong ka kuri janga snam janga jutang batimai bad bam jikut yaka ben pen mi naga benda jampi bad naga benda ki babon naga benda ka jimap yaki pop to leya kane ban kan mau yangam ko snam bakardor jango Kristo pen kuid yangi pen kuid yaki men siam hadim pen kuid pen kuid pen kia yaki bapang ki bashita yada yangi nau bamen Kajimaya jongka jinge Kata sin bagi bamdune upu Pangi dinagane kakuri Ipen kajing yap jong mekutrai Tadadu Namar kata ngi ke bapen menda ya ka jingea bar ka jimmi pa jongo ngi tarwa hame ko traya upu janga jingim bar ya ka kuri janga jim penim ngi da aingo aidem namar melanyu yangi ki babit ben yang hakama jamme bar ben shakriya me da ka bas ngeverit ngi karpad yame bangi ke bayo benda hakamet bar ka snam ukris ngilong ke bela penyat le kawe da omen sim bakuin Takan mau ko traya ka balang jamme kabala priyang ka satala ka parthe bad ta pen janaya ka ha ka jingir rengkat badu Francis upaba koi jangi Wilbert Bishop jangi bad baro ki lingdo bad ki riniam takan mau lemro ya ki himmen ki para shinrang bad kinde ki bala yotiya da ka ba kermen ya ka jimmi pat bad ya baro ki bala klat no ha ka jingis ne jamme top diang ya ki shaga jingshai ka kama jamme To isne yang ibarang ikarpad yame parengkat bad kamari ate soti bakoi kakame jongo bale o josa bakudo kurim janga ki apostol bakoi o Francis de Sales bakoi o Charles Lawanga bad arpo ungot ki parlok jongo bad baru ki rikoi ki bela pensaba yame pateng la pateng ngin long ki babit ben yo bendalem haga jingim bam jikut bad bangini ro bad pendon borom yame da ukurn jamme o Jesu Christ. Dawu lembadu badhavu kallam hamayu blayu pa badan bor haka jingelong kawe jungamen siem bakui barro kaburam bat ka jingero junom la junom Amen ko himmen ko parato ngin duwai naga binda bar ki jing tumo jangi idwai naga binda ka Bible convention ha kane ka sngi sa jain but baro ki ba wanshi menda but kum juru ki ba pangi ba shitam idwai naga binda ka ri jangi India ba baro ki jing tumo kalanga ba saizo idwai naga binda ki ba pangi ba shitam but ki bri ki barang hapedeng ki jing jin jar ka ba bon jain ko pa jangim Uba bening kalong ka bakui kasteng jome Kan wain ka hima jamme, kan long ka mon jamme, ha kan da umba bening. Toa yang iminta ka jimbam jangi, ka ba alagas ni. Pa to map ingi greng kan jangi, kumbang ngiru ni map ya ka bales niu. Bad wadelam ingi siya ka jimpen shoy, and rei ta perlait ingi na ka bas siniu. To perlait yang ingi karpad ko try na ki jing siniu baro. Ha ka jing spoon jamme, to ay jing suk jing sign ha ka sngi jangi. Kenamba daga jingarap ke jingis ne jamme ngi light bara bona ka pop bad ngi yo jingeda na ke jingjin jar barro kat bangi dangap kemelendi ya ke jingkarmen bakoi bad ke jingwan pa jungonong penim jangi u Jesu Christ Namar ka jome ka long ka ima ka jome ka por ka buram taba junom la junom ko trai Jesu Christ me ubela ong haki apostol jamme ka jingsuk ngai happy ka jingsuk janga nga ai happy Wat pedi ki pop jangi, Henry ya ka jinge janga balang jamme,
bad haga jinx buon jamme tai hakaya ka jinx suk bad ka jingat le kawe kat kum ga mon jamme mame uba im bad basan sha genom la genom Amen. ka jinx suk utrai kandon barabo rengka bad pim Rengkabat piru. dap ta ka jingi do Kristo gini ay markenia Go kun lang bron, me baki da ki po ka pertay, dos yo se ne yangi. Go kun lang bron, me baki da ki po ka pertay, dos yo se ne yangi. Go kun lang bron, me baki da ki po ka pertay, do ai jing suk yangi. Hakami ukun lambro jongo bele. Hakami bakit no yaka pop jonga perte. Suketo ke bala kot jaga jing kawai jongo ukun lambrot. Go kan rat ngam ko shong ho man rong to ka yeng jonga kan resu ang tan ka tin ka man sim jonga kan sakya hi. Ablay ukun, ablay men siam ukui. Ia roya megi maneya megi pendon buram yame. Namar ka jingis pun jame. Haka bamela pin bit pin biang yagi. Ban pediang yame. Ko Jisu haka dolur haka ben siam jangi. Pen kadang yagi ko Jisu daka jinga e janga bening. Pen slay yagi daka jingi jame. Pen slay yagi daka jingi.
เป็นสเลยังงี้ดากะฮอกเป็นสเลยังงี้ดากะจิงแชมปังเป็นสเลยังงี้ดากะบอร์เซนชาริยาลดิเป็นสเลยังงี้ดากะจิงยายดิเป็นสเลยังงี้ดากะจิงริโอเบลเป็นสเลยังงี้ดากะจิงสปูนีbangin dum laban em ya ka jingem ka bakhoi naga binda ka buram chame o jisu be wat num palang yang iki kon ki bakendai ya me la no ru ha ka jingem ka changi pen gandang ya ka jimmo changi pen gandang ya ka met ka par changi pen gandang ya ka ben siam changi pen koi pen khia ya ka ya ki bapang ki ben chitam na padek changi kam da me ya bar ki kon ki ba shim da ha ka ne ka mas bakoi na jingai ba na jan kar ko kar do ye ki pen sle ya ki ing ka sem changi kal ba ki bidiang ya ka bor changa mas bakoi ha ka jingem changi pen sle ki kon ki ti ke changi pen sle ki kang ki jam ki changi hallelujah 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 la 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 hallelujah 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 Jesus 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 ben slebat ben gandang yang i barok Jesus ben goi ben kya ye ke bapang ki bashita palai lu yang i na ka jingte jingkom baro na ka jingting jangi na ki pop jangi hallelujah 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 la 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 hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 to ngin nia tu vai ngilaya bam yasip ia ka sakrament balong ble kotrai kadba ngi ken mau ia ka jingchop jangi matir ba kui jame ngi karpad ba kata ka balaya rap yaki bansha ia ka jimpen chitam kanai hangi hakamat ki jingtinju ia ka jingskem jang ka jinget pat ka jingit da ukris utrai jangim Amen. utrai undon rengkat bat phim Rengkat bat phir. ble badon board baron kar khoyapi uppa baru kon baru men sim bakoit Amen. ya leisuk ban pen bana ya ka kubor babha jang ka jingi du Christ da ka jingim ka jompi Ni songo yau play. Nombar sis pa saupunyo. Sis pa saupunyo. En yak mi bakum no gadono du jisu bala ong ukendrat banikai kena u johikai pinanga bangalong banjemno ngalong rupas ngorit nasyadu gadono Kau buram hok pa patu kun thamat sim bakuit kumbaralong haba meningkong kucu mentawat barabo junam la junam amen. En yara you try Jesus Christ junam la junam amen.